Ka ar pusau terik jong ubnai ba ar. Kadeka sngi ha kabala nyo yiki vot bala jet ya kita ki nomi khmat shaka district council lakalong ha ka KHEDC bat ka JHEDC. Ti mentaka kenti pat ninyo ban ra shapi ha ka bide bat kanjet kan sot ya ki jingya kren bat I nong actin jong ka sengknam ita dei ba Thomas Pasa ha ka baginyo osngo kandiat nakaliang jong I kumbangin la tibru ba ide iwe ni kertong jong ka seng Henry ikram poi sa katong jong ka jingjob but yo le si yeki daw tenrai la ni yeki jing shishangi la ban tip tang na I ti ba Thomas ka ni ka por kwa ban bu ka jing kali ka ban kong ni pi ba ngitip ba ka jing ya kun pila ya kun ha ka ni ka election MDC mo ti pila ban batay ngi kumno piso wala hari ma piklam poi sa kata katong jong ka jing job ru kum we ni ki kertong jong ka seng khanam ta khuble shibon ya pi nakleng sulong mil ka pi kum ka seng hi ka de ka benta ka ba le singin habi sim benta ki election na ki wan na ka we ka por ko ka por ba ka jing sim benta ka jong election ka dor ka di halor ki nongrim ki bas kham halor ki issue ki mat ki jura ki bas kham ki ba le singin la da pan pa su pa ba ne ha ba khot hi ha ka demokrasi ba da ka di ba ni pedang ya mandate ju pa ba kumba kalong bat nakaleng ka jongi kumba ngala juong ya hagi ba bun ba kiran sang ong kini kintin kathong ka jongi kamdei tang ban job election ande bantrai pada job lani lada job ru tingin persangi kumba ngilong nakaleng ka seng ban kren ni ki bentai ban kam ban kren ban mi khmat aba kadawa ka kam kadawa ka por ngin yai don rungkat hi na kum ta ka thong jo ka seng ong ban yai shakri kai ngi I ba pila ban penken mam yang ngi ba kat nongut ki kertong pi ra penyang na po KHEDC ba JHEDC na po jante hills ngi khan penyang weiru bat nang ni na po ka KHDC ngi la penyang khat wei ngot te na kini khat wei ngi klam yo ban khai yu nu so uba jonga jing job te kumu ong amane ka diga mandate chu pai ba ban ngi penyang don borom mi ka diga mandate atau pila ban batay ngi ba Thomas kila bandan kiwe ki down ni na ka daw ki pai pat ba kim la ban ai kata ka jing kershan ya pila ni kim la ban penjob ya we ru kertong pi na kalyang jongi kum ka seng shwan ngkong ngim la ban len ha kini ki sipok sdam ki bala dap ki lawan ki jing klumar ki babun ka bar pada ka seng jongi ka le si ka kam da long financially strong parat ban ni campaign in a big way ma kum kyong but let's say ka por kan sawan mo ngin nang yai tre ya shakri pada ha benta ka bi don ka benta ka jongi bangin pendap ini pendap nang bakane pada kum bakalong hi ba kadika election ka pada kadon ka ji itanat kandiat kan OIP ba ngiyo ya kata ka mo ka jing ka ngiyo I ka mon jong pai ba ya ka rai jong pai ba ka ba khui ka ba suba mo klem pisat teng ka OIP kani ka dika dak pu jong jikrmen yang ngi kum jai menriu but ngiyo yu ka party ka ba on rule po ka KCDC kamtam yang ni po KCDC ka ba voice of the people party mo ngi ngimdan persya I ban kan ki hendrai kani kadi ka por le se bagi pai ba kila khami lenti ta angnut palat ta ka jing kala ka jing kermen ka ba khrau ba kham tam me nam ta ka jai mre te na ka leng jong ile ni kemen ba ki wan ki party thamai ma bani ka ba wan ki party da pi ong ka UDP ne da pi ong ka NPP ne da pi ong ka Congress ne ngi dangla hi kini nambar ngila mat na ka leng jong I da ki bon se ni la ra e ki mat ki jura ki jong I kini ki party ki barem te menta ki wan kini ka party ka ba thamai but let's say kani kadika jingkerman dia ka jai benriu hi kubung yong ngi khun election bla yu ban pentikna tang ba jai benriu ko numran lanu ru ti itai di ultimate goal jongi ke bang perkat ngok seng but ngi kit bok ru ika voice of the people party kani ka jingjap ko jongki but ngi kerman ru banang ni khmat let's say kan don ka jing itenat kata ka kam tri kam ka diskon so kaban penmentoy om tang ya VPP ngai penmentoy lut yo barok jai benriu jongi kai tangi I mo ba phi la mention ru ya ka seng VPP but ka e jing I jong phi ka bede bat ka jing yo ka VPP ka majority but kuma phila ban mane ba phila da ban phai khmat chi pat kini ki seng reulom lani ki pat kini ki political party mo rei ka jing rap kamdon lani ngila ban ong ba kata ka jing sim khia kaduna mo ti ka e ka hatu phila ban kat kum gaji su thol ni kat kum gaji I jong phi ba ka VPP kala bandon ka jinge trailang ha ban shna ya ki isi bat ki we pa seng sai per thai ni kala ban shna marwe ni kumbakan long ki numbers kila paus baka VPP kala ban thau
marway bat kani ka di ka dak ka ba palat par mundon ka jing khle jakton pi da ka wi pi ka don ka ta ka liberty ban pendap ikam ram juga klem da ya pen bahab ya tarikam bat kitu hab it bat kitu tekani ka di ka kabu no pi ya ka sinchar khadar po ka kichi di si swa nungkong ho cha po jan dia kalong dukum boy henry hang dia po ki si ka di ka kabu siar no pi da kam ta bangin pen scam ya sibun ki junduna ki ba kuma council ya la yai mat hakini ki new pusan di sang bla lek To ba Thomas ngimla ban len mo ngila iru ba phi wat hakipor ki ba mdei kata ka samoy jong election ru ngi ba pla tre ka kam pla long to bre ba wan shakman ngam ta ban kren ni ka khia ka shan jong ja bre ba ki jing ki ba ki pat ba ki mat ki wan shapi ki wan pan jing ram tinga mo ban ong ba ka ige jing thmu pat nang ni shakman hari jong ni election ka ba kum ka party bat kuma phiru nong elam phidon ban tre ne ka benta ka pet ka biang bat ka bha ka mi jong ki pat ba pinakalian ka jongi kumba kum ka sengi kum jule na kapor la dom don election maknaru ma ngin yarap no pi mentangi sotunat pendon kami kani ka kentin nomor kawan ka parti ka bolong jai bendu friendly kanong ma sotunat bangin yarap langru nabar juga district council banyak yarap lang ya bakum no ban penba pan khanya ka district council kumungan ong pi kini ki wa parti blale ngim dan jisani asu kawai ni ki mat ki bokok santam ki bangla kren ni ki rensan jo ki election ru kata ka dei bangi dei ban pen kelai ya ka edi rule ka basis par pu para sap parawan ma ka ba hadu mentang no pi hadu mentang ka plelat yo dekhar yo barjela baun take participate hak election MBC ka plelat ru ubon ni khon ni MBC kanuksa ka barang sujahi pinpai jati sepo jantia ula don ubom dei na ka jai mundu neutra ula job ya ka MBC election unsyong ang tiap jantia autonomous district council takan ni kawan kan penmensau ya kerti kedustor jongi customary practice ki jongi ban claim dalan ru ngatarai nang tina po tan shela dalam dei bak itu jai mundu bom dei neutra dalam dei bak yolar ban tabut nang thiru la yo VVP ngatarai ya kasit henry ka ngi jingker pat ke jongi ngi sapen pai do ka sithi jingker pat ka district council andala de thau ya isi bangin penkelano ya ke idiru wis par prasap parwan ban thono do khrom basai ba kibala ban participate lari ban thabut da district council ki di ban dei tang na ka jai ban de neutral te larngi tho gumta by default pada ba kinye khur election kamla ashur mar ka an kong ba wala ban yukun ya ka election udi ban don ni ka board ban thabut tegin su block wi tangi tai benta ba kimla ban thabut te kata ban yukun election kinum la shu te kani ka we ka ba khamat le singi don kam ban pen bet nyo ya kani yo ka jia ko majia garu hil sadan ku jek menur muslim bal arong MDC mental awan sekita ki subtribe jong ki kuki ong nang thi ku awan po gentiles te la karlong kumni le kan pelat pelenti ki legally pada ban yukun election te mikermen ba lumba ka ngidon ka jikram ka baskem ba lumba ka ni ka isi ka thamai dese ka ni ka jik angnut ka bangila ya idawan adu aja khatsau kan urlong ba ngin bo ru ka jikar pat jaka voice of the people party pada halor kani halor kiwe ki mar ngatai ni ngimdon jing atate ba nang ni sakmat kin kala nang ni sakmat kayo ka hat kan pher nang ni sakmat ka khai ka pateng kan scam nang ni sakmat ka khandau ka siap kan scam khrang ba kan dong jing mun toy ka jai mun dewi ko ke taka ega sin jam ka ba phi kum ka party la ni phi kum no elam ma phi don ban shim nang ni shakmat ngam ta ban pan khlan ya ka khnam kum bang li i ho kum ba phila omaneru ba ka party VPP menta kala de ka pik jong ka ngila ban ong ma ha ka ba ki pat ba ki phai khmat chani ka seng phi pat kum no elam jong ka khlam no elam jong ka khnam ka ega sin jam ka ba phi shim ngam ta ban pan khlan shol de ban wan ra ya kita ki mat tre kam ma na ka benta ki pat ba ha ka ba kan penlong pat yaki bakin ai ka jing shanya ni ka jing karshanya phiru kum ka sang khanam pinakalian ko jongi kumbang ala jublin baban kran wada ki paranong yalam ru ka thong ko jongi kam dei ban pen khlanya ka seng ban pen khlan be ka jai mun ru ma te ki kam ki bangi trei na ka por mat dei barit ba mat dei ba kham ma he ru ngimda thau than ne ka jing he ka jing ren heri na ka por ngila ju mi sa khaman ban nga trailer ka seng khnam kan khlan halor ki ni ki kam om chu da ka wei ka lar kan ti ma ngim don chu resources tingi ai mi ngi ai kren mat kam ba ka ba constant tam pada yang ga jai buru ni la yo ya ka party ka thamai manta ban deliver ha pokok dis council kini ki party ki ram godon ka daw bi kiram
ma kila yo shongteng apa council kila yo bat yo shuki CM kila bat ki trade ki department kila bat don te klima le si menta pada kan wan ka jing pha jing miat bat na kaleng jongi kum seng ngin yai trei ngin yai yele ngin yai kren ngin yai pen pau ya ke le si ki badon kamban pen pha pen miat ya ka district council tadi wat ki issue jong state government ru Taka ega khubor ka bafiwa on pasat ki ba kamtam ha ka bede ka jingla jong ki ban shim benta ka ban thap vote bat ru ka jingla jong ki ban jit yi ki nomi khmat mo pan pha sha district council asi ki ba kani kadi ka khobor le sen kum ga jai bun rewi ni hab ai khublai ki ba ki chongi ka lawan menta kata ka jing start jing kala ano pi ka pisa kal aram la lap kat tu kat nepor tiligi senam ka pisa kam don jakashu mat le si kata ka jing penbit pintu beraru kam don jakashu ki election hang ni apa state ka jongi bat kani kadi ka jing ba bu ba la su thu te ni kerman ba kani kan yai ne kan scam kan yang pur haki ba sunsar bat kentang yawai ba hoi ka tu turn out ni ki katu kat ni ki konsumsi khamdona ka jing karpat na kalian ga jonga hi ba ngendang ya penclaim ni ki turn out jong ki voters haki election MDC khamtam krang ba ka jing kerman kan wan mesti ta ita ibu konsane to ko le shibon sa sen ba Thomas bat ni kit bokit riang VP ki kam ki jam ki ba phi phin train ang ni shmat ngamta ka bha ka miat jong ka jai min rebat ka pri nyo trap ro ka por ti perlo ki to gi long ki jing ekran ki ba link kot agani ka por bat iba Thomas pasa ibre nong aktin jong ka khon nyo trap national awakening movement ka khanam bat ngange scam ki ki ba phi play osngo kin long ki jing panchai ki ba phi tharai pidon kam hi ban tip bat yo sngo ti bat nga manta ni don ya i ba Thomas mar ro ka ka por ni kit bokit riang yo i na yang long melo kurwa ka atiar pari bayai ne hang ni heyeng jo ba Thomas khublai shiboni pi baro Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya